This is Storyteller London. To khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju ap ïa kine ki jingïathuh khana jong nga, ba kita ki dei ki jingïathuh khana Khasi, ki khana puriskam, ki khana tang bad ki history hyndai. Te mynta nga kwah ban ïathuh khana ïa phi shaphang u jak bad u jyntang bin. Kane ha ka jingshisha nga la dep ong lypa naduh mynshuwa ba ngan sa ai, hynrei ba nga khlem pat ïoh lad ban ai ïa kine ki jingïathuh khana. Te mynta ka sngi ngan sdang ïa kane, lehse kane ka dei khana kaba jrong, wat la katta ruh ngan ai mynta ka sngi bad sa ngan ai pat next. Te kane ka jingïathuh khana ka dei shaphang u jak bad u jyntang bin, don kiba la ïohsngew, don ruh kiba la ïoh pule ïa kane ka jingïathuh khana. Te mynta ngan ïathuh khana ïa phi shaphang u jak bad u jyntang bin. U jak u long khynnah uba duk bha, ba u kpa jong u u la khlad noh. Te ka don sa tang ka kmie, te ki ïa im duk ki ïa im kyrduh bha. Te ki don tang kawei ka masi ba ki ri, bad kata ka dei ka masi Khemdut. Bad ki im da kaba shu leit die dud man ka sngi. Te ha katnang ïaid ki por kane ka masi ka la sdang ban tymmen. Ynda ka masi ka la sdang ban tymmen, ka la sdang ban duna ban ai dud. Ka ju long hi barabor ba ka masi ynda ka la tymmen, kam ju ai dud shuh. Te kumta ma ki ki la sdang ban ïa kyrduh bad ki sdang ban ïa kham duk shuh namar balei ba kim ïoh shuh wat tang ka ja ban bam. Te ha kawei ka sngi ka kmie ka la ong ïa u jak, khie khun leit ban die noh ïa kane ka masi sha ïew. Die katno mei, te u ong ba phin die katba ki pan, tang ba phi dei ban pyntam ïa kaei kaba pan ki briew. Okay, te u jak da ka jingkohnguh ïa ka kmie, u la kieng ïa kawei ka pla bad u la ñiah ïa kane ka masi ban leit sha ïew. Ynda shuwa ban poi ha ïew u ïakynduh ïa uwei u briew u bat uwei u syntiew ba itynnad bha. Bad ba u ïeng hangta u pynkhih ïa u syntiew, bad u syntiew u kylla rong. U kylla rong na kawei ka rong, katba pynkhih u kylla rong bun ki rong. Ha kata ka por une u khynnah u la ïeng ban sangeh ban peit ïa uta u syntiew. Bad u leit ban peit shajan. U la ïa bieit bad la itynnad haduh katta katta ïa une u syntiew. Une u briew uba bat ïa u syntiew u ong, phi itynnad une u syntiew? Ïa, ong, hooid nga itynnad. Te ong, phin leit shaei? Ong, nga mut ban leit die noh ïa kane ka masi sha ïew. Te hangta u peit shi peit ïa uta u syntiew, u ong ïa une u briew, ei bah, bah, nga itynnad palat ïa une u syntiew. Lada phin ai ïa nga uta u syntiew, ngan ai noh ïa phi kane ka masi. Te une u briew u ong, shisha, men leh kumta? Ong, hooid nga leh kumta. Nga itynnad palat ïa une u syntiew jong phi. Te da phin ai ïa nga une u syntiew te ngan ai noh ka masi. Hangta une u briew u la kmen bad u la ai ïa u syntiew, la ai uta u syntiew sha u jak, bad u jak u la ai ka masi. Te u khynnah tang mareh ïoh ïa une u syntiew, u la kmen haduh katta katta bad u la mareh ban leit sha ïing, hynrei u la klet noh ïa kaei kaba ka kmie ka phah ïa u. Te ynda u la poi ha ïing, ka kmie ka la ong, me la die khun ïa ka masi? U ong, em mei. Shaei ka masi? Ong, mei, nga la ïa peit noh bad une u syntiew ba itynnad. Ha kata ka por ka kmie da ka jingdom ka ai ïa u shi thap. Ka knieh u syntiew, ka plie jingkhangïit, ka kyrjaw bad ka bret shabar. Ka khang ïa ka ïing, ka khynñiat ïa u shi jingthiah bad ki la ïa bapli, ki la thiah shah thngan baroh shi miet. Une u khynnah lane u jak baroh shi miet um nang shuh ban ïohthiah. Uba beh ïa kaei ka jingbakla jong u, ba u la sait lah ïa ka kmie, bad balei ba u tyndep, ba u la klet kat ïa ka masi, ba u leit ïa bujli noh tang bad une u syntiew. Hynrei dang step u la khie bad u plied ïa ka jingkhangïit, u peit ïa u syntiew ba bret ka kmie. Hynrei kaba lyngngoh ka long, ha ka jaka ba bret u syntiew la mih da uwei u dieng bah dieng san bad uba jrong, bad u la miet ïa uta u dieng, u la poi haduh bym kot shuh ki khmat ban peit. Ha kata ka por u shim ïa ka pla u kieng bad u mut ban kiew dieng. Ka kmie ka la tan ïa u, ka ong, shaei me leit? Ong, mei, ngan kiew ïa une u dieng. Ka kmie kam shah, hynrei ong, mei, um lei lei, ngan kiew beit. Hangta u la kiew ïa uta u dieng uba jrong bha. Ka la shim por ïa u slem slem bad da ki kynta kat haduh ban poi shalor jong uta u dieng. Bad ynda la poi shalor jong uta u dieng, ka dei sha kawei pat ka pyrthei. Hynrei ynda la poi hangta, ka la dei ka janmiet bad ka la sdang dum. Hangta u la sdang kem ka tieng bad u la peit kylleng kylleng, u ïohi ïa kawei ka ïing bad u la leit hangta. Ynda la leit hangta u leit kyndar jingkhang, ka mih kawei ka tymmen, ka ong, shaei khun phin leit? Ong, mei, sngewbha seh ai ïing basa ïa nga ba ngan sah miet hangne ba ka la dum. Ong, khun, kane ka dei ka shnong jong uta u rakot bam briew, uba bam beit ïa ki riewphylla, um ju pyllait. Kumta khun, khie leit noh wat ju wan. Kane ka shnong ka bym long khun, ba don une u radbah, u giant, lane u ramhah, uba bam beit ïa ki briew katba u ïoh, khamtam ïa ki riewthymmai. Peit ngi ruh ngi la ïa khang ïing dang kloi, dang kloi, dang kloi ngi la khang ïing namar ngi tieng ïa u kot. Ong mei to sha sngewbha, shah ïa nga shi miet tang ban sah. Ong em khun, em, ym long, ym long. Te u kylli haei kata ka ïing jong u Rakot, ki kdew katei ka dei ïing jong u Rakot. Ha kata ka por une u khynnah u leit. Kane ka tymmen ka la ong khun wat leit, wat leit hangtei, men sa shah bam. Hynrei une u khynnah u leit beit. Ynda u la leit ha kata ka ïing u leit kyndar jingkhang. Ka don ka lok jong une u Rakot. Ka don kane ka lok jong u Rakot bambriew. Ka ong, ko kong, sngewbha seh ai sah ïing basa ïa nga hangne. Kane ka lok jong u Rakot ka ong, ko hep, ko hep barit. Wat sngew ei, u lok jong nga dei uba bambriew. Ym long ban sah miet hangne, tang shu wan shibit un sa bam. Namar u bam beit ïa ki briew, khamtam ïa ki riewthymmai. Hynrei da ka jingkyrpad jong une u khynnah bad kane ka lok jong u Rakot ruh ka dei ka briew kaba isynei bieit. Kumta slem slem ka la ong ïa u to sah. Hynrei ka la batai ïa u, phi dei ban shong beit khop. Namar tang shiphang u lok jong nga u la wan. Te kumta ha kata ka por ka la khot ïa u shapoh, ka la ai ja ïa u dang kloi bad ka la pynrieh ïa u da kaba tap da ka karai shet doh briew jong u Rakot kaba heh bha. Hynrei napoh ba don i jingbat u lah ban ïohi da i thliew ban ïoh peit ïa u Rakot. Lane ïoh peit. Hangta ynda ka la dep bam ka la ai ka bam ka dih ïa u haduh ba un da kdang. Kumta ka la leit ban buhrieh ïa u, ka la tap. Ynda la sdang miet sdang dum u Rakot u la wan bad tang mar ïa poi ha jingkhang u la ong, ak, smabru, smabru. Briew im ne u riew ïap. Hynrei lada dei u riew im ngan kyrjew ha ka kti bad shyieng bad doh bad ngan bam kumba bam ruti. Ak, smabru, smabru. Ak, smabru. Dei briew ba dang im ne ba la ïap. Lada dei briew ba dang im ngan kyrjew bad shyieng bad shruh, ngan tylliat ha kti bad ngan bam kumba bam ruti. Hangta u la pynkhih, u la wad ïa ka ïing ka sem. Hynrei shuwa ba un plied ïa kata ka karai, ka lok ka ong, em, ym don ba wan mano mano ruh. Mynne shu wan ïalehkai ki khynnah ba nangne na shnong hangtei. Lehse phi bakla, ym don mano mano ruh ba wan hangne. Em, don, hangta u la wad la khura ka ïing. Hynrei ka lok kaba shalak ka pynbieit ka la khat ïa ka ja. Ka ja kaba la khat ha u pdung kaba heh bha. Bad la buh. Hangta une u lok lane u Rakot u la sdang ban kohnguh ïa ka bad la sdang ban bam. Ynda la dep bam u la shong bad u shaniah ha ka jingshaniah. Katba une u khynnah u peit shuh kaei ba une u Rakot u leh. Hangta u la pan, wanrah katu ka byrni tyngka jong nga. Hangta wanrah ïa ka byrni tyngka, u ñiew ïa ka pisa u buh noh. Wanrah ka syiar khapleng ksiar. Hangta ka la wanrah ïa kata ka syiar khapleng ksiar bad buh ïa kata ka syiar ha khmat bad ka kha ïa ka pleng ksiar. Ha kaba khadduh u ong, wanrah ka duitara ksiar jong nga. Hangta u la wanrah bad u la tem ïa kata ka duitara ksiar, ka rwai kynut sngewtynnat kata ka duitara ksiar. Kat haduh ba la pynshoh samthiah ngai ïa une u Rakot. Te une u khynnah u la peit shuh nangta bad ha kata ka por une u Rakot u la ïohthiah bad u la kynsnok, ka jingkynsnok jong u ka long kat ka jingkyrhuh u pyrthat. Te une u khynnah nangta u mih suki nangta bad u wut u shim ïa kata ka byrni tyngka jong u. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.